Pengidan mata berdua artis jongi wah kraw. Hey. Pisu mudurhi ne kumno pi droy kene. Mudurhi bat ke nuksa de ki wei mo. Kanela dep mo public career. Public career te. Odi, ngelai te. Ikan juta. Ladangi pendon kam hok ya lagi jong ki sap ki phong ya ka bok leu la ai ha ka jing im jongi iwei pe iwei kan kala ka wei ka kam ka ban ai ka jing kersan ya ka jing im bat kumju ya ka jing kasam kini ki sam lai ki la per i lagi jong ki sap ta ka ban drodur ha ki kali bat ha ki wei pat ki kenro kini ka sap ko leu ula ai ki ka kelalong ka kam ya ki ban kamai jakpo kumju hagi di sngi ki kun samla ki kerduk kam ki kerduk jam te kumta lingbah ka jing pen i jong ki samla nganget kan ketik lemi ki wei bakila ban pendon kam yala ka jong ka sak ka thong ko boble ba ai ba kinom puk sep ai yala ka jong ka ka buk siam boble ba ai ni ki wei ka na ka pakai ai ba nomono bakwa drodor kali ki ying kisam takol tak ni ki samla jong argot ma Wak kumno pipoi draw. Pinang ini dan mereka ni. Pisang-pisang. Kedai kecik ai jong boleh pimah. Kedai kan. Kasap dah. Ngata yang menang.